Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Nimanka Hadia. Te mynta nga mut ban pyni ïa phi ban shet da une. Te na kaei ka daw ba nga thied ïa une, namar ba don ba nga la ïoh mad shisien ba nga leit jingleit te nga kynmaw sah ïa kata mo, nga ong uei une ki ïathuh dei u phyrnap mo, ki khot ki bhoi uta u phyrnap, nga ong kumno uta mo. Te ki namar ba la dep shet kim ïoh mo ban pyni ïa ka dur jong u. Te ynda nga la leit ïew nga ïohi ïa une, nga ong uei une mo, ki ong u phyrnap. Te nga kynmaw mo ïa kata ba nga la dep bah ïa uta u phyrnap, nga kynmaw ba u bang, na kata ka daw nga la thied. La slem hi nga la thied naduh ka sngi ïew. Te ka sngi ïew sngi ngi ong ka sngi Musiang mo. Tang ba Khasi ngam tip kumno ki ong ïa ka sngi Musiang, tang ba ngi ki Pnar ngi ong ka sngi Musiang. Te naduh ka sngi Musiang nga la thied ïa une, te tang mynta nga la don por mo ban shet ïa une. Te phi ïohsngew ba ka voice jong nga ka la kham ching mo khyndiat, na kaei ka daw namar ba ngam da shait than te, kham da shait bha re, nga bakla shi bakla, namar ba shoh syndrum. Te Khasi tharai ki ong shoh khniang kumta tharai, tang ba ngi ki Pnar ngi ong shoh khniang shoh syndrum, te na kata ka daw te kham pher ka voice mo. Te tip kumno ngan ot ïa une ruh ngam da nang bha, ngan ot la ka ot kulmar mo. Te ngan sa pynkhuid shuwa ïa une mo. Ngan pynkhuid shuwa ïa une mo. Te ka dei ne ym dei ne kumne, tang kumta ruh nga try la ka try mo. Te ngan ot shuwa mo, namar ba balei nga ot khlem sait, nga tieng ba ïoh ka buit te, namar ba ki shriew jong ngi te ki buit em lada sait shuwa, te na kata ka daw nga ïa kane ruh namar ba ka sien nyngkong ngam nud ban sait shuwa, te ngan ot la ka ot shuwa kumne, shuwa ban shet, ngan sait noh, la ïoh dei ka buit ruh ngan ïoh ban biah da ka phniang te. Tang ban ah ruh ngam nang tip dei ne ym dei ne kumne mo, kiba shet shet ïa kane sa comment mo, nga te ngan ot beit kumne, phi ïohsngew ba nga ong ah ne. Ka la mih beit dei ka ktien jong ngi, ka te ka ktien la jong te mo, hap mih hi. Te tip dei ne ym dei ne, ngan ot la ka ot kumne. Ka bun de ka phi ïohi ba nga buh ha kane ka jingbuh kaba heh bha, kane ka dabor, namar ka dei ba ka bun kane ka phyrnap dei. Te na kata ka daw nga hap buh ha kane kaba heh bha ka dabor. Nga la buh une u khiew mo, ka um ruh nga la buh katto. Te ngan shet katkum ka jingtip jong nga mo, namar ba nga la ong ïa phi ba nga la buh shet ïa une u phyrnap. Te dang mynta hi ka sien kaba nyngkong ngan shet, te nga shet katkum ka jingtip jong nga mo, ngan thep noh. Ngan ai sien tang une u rynsun, sying, bad une u ïong mo. Synrai. Ka mluh ruh ngan ai sien tang mo. Ngan ai shuwa kane ka jingtap mo, ngan ap. La jan ih kane ka phyrnap mo. Te ngan ber noh da une u ktung mluh mo. Kumne hi ngan ber, ngam khot namar ba ka la ayu te ngan ber kumne beit mo. Te finally u la ih une u phyrnap mo, phi la ih u la tuid bha dei. Te la biang mo, ngan pynlip gas noh. Tang kumto hi ngan pynlip gas noh. La ih une u phyrnap mo, u ïa shyriem bha bad ka shriew. Tang ha ka jingïohi jong nga u dei kum ka shriew hi, namar haba u la ih ruh u long kum ka shriew. Thik na um ïapher than hi re. Te tang kumne hi ka video mo, ngan pynkut noh hangne hi. Te sngewbha mo kito ki paralok jong nga kiba la kyrshan bha nga met bad mynsiem, sngewbha sa dang ïa kyrshan shuh shuh. Khublei shibun ïa ka jingkylluid mynsiem jong phi mo ba phi la kyrshan bha ïa nga. Te ïa ki paralok ki bym pat dep ruh sngewbha, ynda phi la ïohi ïa kane video jong nga sngewbha sa kyrshan noh mo. Te tang kumta hi, to U Blei un don ryngkat bad phi khnang ba phin ïoh ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Te khnang ba phin ïa kamai bha mo ha ka kamai ka kajih kaba donkam bha ïa kata ruh. Tang kumta khublei shibun, khublei shihajar nguh, ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video mo.